Na kejing bomla pan pediang ya kejing temu ban play ya ka office traikam jong kasinat hima nongwa mautamur kabadang hap hapo kejing pe jingkmi jong ka so yong lingdo ship ya kaba kala temu ban bu hak sinong rani jirang ya kaba kala ong ba katai kejaka ba ketemu ban bu ya ka office traikam jong kasinat hima nongwa mautamur kadai kejaka kabadang hap hapo uput usam jong ka hima jirang dagi hajar ngut ki pajba jong kadai kathain ki badai ki kun ki hajar jong hima jirang rengkat barus im ke hima jirang upa im walang kila lej bantur sya kadai kejaka ban pen i ya kejing persya ya kejing temu jong kadai ka hima ban bu ya kadai ka office traikam hapo uput usam jongki kebalong kum kejing wan klon jaka ke babun na kinongelam jong kadai kathain ki bakantup nadu ki menteri usim ka hima jirang bat ki weipat kinongelam kila penrem ya kadai kejing temu bat penrem juru ya UCM ka KHDC halor kani kabenda Cengari uta bersinin jirang raja baksa dongau ni gaman cenga tao ba jirang raja baksa dongkan aro cenga suyong baksa dong Jawa uni gaman lakon akan nga aro lakon molenga cenga suyong baksa dong Jawa aro suyong yang Jawa ni gaman cenga jirang raja baksa tao ba dongkan kang ba donginga tao ba baksa jangi tangkan aba cenga ni bian cingko thoma dong dalenga aro cenga tao ba thoma dongangkan uni gaman lakon mala aro plak na nakanat tenga Iwe yung ba bat kinong ilam tutulot sang balang ba biar kelakkan cepat yang berap lang ya becu ya kaba kahima kay cinge dari kum sukran namar ba kane bar phai kadai gajing le kingsting jong district council namar usiam susong abo district council dari kampat di bahari hari kapau tengkring mata pe cepo kaput mata kai balak ja namar kane bar phai kadai jing don jingnya dei jongki ni kata pan song bandili lam ya jaga mar hane di beri basa ni di beri dekhar sudah dari beli yu ini nong ilam jong district council baila jing shaw happen pe swai ki hima jing sha kahima kani kadai jong kajaka jong kahima jirang kani kemde jong kata jong daluro soyong ni bang kahima soyong kai ngi pendam ya konsil ba maka kahapan pet maka kahapan bisa tang ka jingkwa ka jongi kalong bai directly hi ban persya ya ka jingtmu ka jongu nomar kat kum ki kot ki slag ba ma u peni kilong ki bam na kaliang kaima ka ba ngimla ban pediang nomar nadu andai kulong kuma aru kane ka jakahi ka dei jong kaima jirang ndai kane ki jingle ka jongu kalong pomla ban pediang hangi bada lada udai sisha ubre bukum uta balai bo umon mi iswa shapo office te kata kada jingkli ke bangan bu ahmad jongu wan ban ya keren ban ngi so komen balada penka ya kai manongwa andre balai pat ban sencar ya kana du narso yong kata kada jingkli ke banengkong ya kata kai manongwa andre unong sencar udai benlong unongwa ai kan lada pipe ya kata ka jingtho ka jongu ka jingkam ka jongu kada nadu san pupra andre south li kisnong andre ka majority na kita kisnong gide po asam kabana kaliang kami galiaru kamla shu ban kam yaki tenrei katkum ka notification yang ka district council ha u arah jar khatsan ha kabala IT khatsau khalai khatsau tli gisnong shangi te ha kajing penbai put kajing ha ka kai gitu ka core committee po district council ru la penbai ba kini khatlai khatsau tli gisnong on pai du jirang bat ki basa nang ta so yong on pai yaki henrei kataru klemburam unang ya kentur si kentur ra kabaai kini ki dulir khando se ki breu ki baha bapok kai majirang ro te na kata kadau ke penlong ki pai ba jong kai majirang ban kiu jingdom te babok bak sarkar kla impulse kene 163 CRPC henry te dadai ban jinda upai menta kasi kai ke banjia ya katangin la bantip te uput usam hi clearly kadaihi apo uput usam jong kai majirang usoyong unomla banwan interfere ya uput usam apo kai ma ka jongi lada UCM ukwa ban penbai ya kene ka kam balai wa jingtho tang ya kata ka snat di manong wa balai ki ma marjan umla ban khotlang balai yo lokal MDC umla ban khotlang kat kata ka jing penbai yo tau put Nabu kapil yo UCM kule kot shwa
shua ban le ka badan kam kata ka de warning ya ka district council pule kwat shua pai shua ki jing to ha ka ju ka ski ka ba mangi ngile kendu yo siam ha ka ju ka ski ar phoi trik man tau bunai u issue ya ka kwat ban wan jurip chane ya ngi uang ban penlong da ka hearing henry ha ka ju ka ski issue pat ya ka jing to ban wan jurip yau tau put jong ka longdo soyong mai ki jing put jong o ki jing put jong o siam badon buram pule kwat shua sawan bat kelin nangi na put jong kai ma jirang bat hai kata kai ma nongwa kadan